hadin bagi UI ka press statement ka ba nakaliang jong ki UDP Youth Wing jong ajalam kriya ka jungi kila penmi ya ki katu kat ni ki jingken tho ya ka sorkari jong sorkar MDA apo ka jingkelam jong ka NPP tengi wi hang to ha ka statement ki jongki kila bo ya ki jingkli ya ki babon ki jingkli ki bala sengan mla ya ka bang coverload mentah ni dan retang ya ki katu ka ni point ki bang laban kan mau kawai ka baki ong hang to ka statement ka long ba ki bo jingkli syapang kini ki scheme ki ba nakaliang jong sarkar ka lale ha kini ki snem bat ha kini ki kinyat sngi ngayo ka wei ka jing ong jong wei na kinong ilam jong ki wang ba kam ju ja kot ka jing lately ya ki scheme ya ki jing tray keleng haswa jong ki lang shon kumbalong mentah ringan ong ipi hangi ba man shwa bakut ka samsnam hi ki babon hi ki sarkar na kawai ka sarkar sikoi ka sarkar ki ju late ya kawan pli ya ki project ki ba pher ya ki bala lapan pendap bat kum juru ban bu ya ki mau rim nam ta ki project ya ki ba ki la yo sanction ya kata nilai sakhi na kawai ka samsnam sha kawai ka samsnam ti hakani ka por na kaliang jonga pat na kwa ban ba kalong pa phla ba ki Youth Wing jong ka UDP ki me bakum ka nega por ikaman question ya ka National People's Party baro ano pleng jungi yitip syai kedar ya kani ba ya ka sarkar MDA hi la de form hadin ke election ajar pra haringkat ka UDP ka ba longra ba lam khmat ene sarkar ka UDP bat ki ki regional party bat kum juro ka BJP tiban ong ban sukedeu ban sumi perkai tang menta shwa election ban ong ban kerpat ya ki pajba bakin nomngop hakini skim sarkar ngasngau ba ka UDP ru ka dega wei ka ban haban kit kle ya kata kapon ka ban kong ngakwa ban ong kata kabaar lada parosan snem ki bit ki biang kinong yalam jong ka UDP la kalong na ka Youth Wing lane la kalong na ka parent body jongki ngam yu bakin don kanu ko jing persya ya ka NPP hakin sansna handai block mi kan san tak hakin isni ya ka ban persya ya ka komtre kam jong ka sarkar indi khamtam ya ka NPP ka jongi dina ta ka daw ngaru kumamaki ki kerpat ya ki pajba ngaru ka ban kerpat ya ki pajba hangne ba kumamaki ki ong ya ki pajba bakim de ban ngop haki scheme jong ka sarkar ngaru ngaong bagi padba phide banatep ki kita ki jat skim ya ki ba phide ban nge bat ngaken turu ba ki padba kim ri ban nge lane kim ri ban big ya ka pisah ka kum kan ka por ki UDP ru ki ong ya pisah ngaru ong bagi padba kim ri ban big habakin jet ya ki nomi khmat syaga Meghalaya Legislative Assembly hakan ka tem ar hajar pulai apopra te kata ka wei ka ba nganga kwa ban ong hakan ka por ngai wi ka wei ka jing ong ka jong ki sapang ki MLA ki barong hakan ka parti ka jungi ya ka ba ki ong ba ni sukmen barong kan parti nomor kala dei ka National Party nong gilam jong ki hang tei ukan tho ingi ong kum ne ong ba ka dei ka National Party but kadai ka parti hana ka ba laru ka ba reus pa ta lani ka ba larus pa hadu kata ngaru ka ban bu jingkeli kumno maki kitep ya ka jingrong spa jingrong pheu jong ki wei pat ki parti ngaru ngamtip ya ka UDP ka don spa don pheu pat no bad ngangai maki ru kinom tip baka NPP ru ka don spa don pheu pat no tinata ka daw ngam sudai ru ya ka barangan ngantip ya ki dan rei kum ka parti ni ya jing trai storm jong ki leaders ki jongi but ngangai pa ka jing wan jong ki wei pat ki MLA na ki wei pat ki political party ki ka jing trai kam jong ka party jongi hapo ka jing lam jong usar konrat sangma jong ba preston dan song ba shipon ki jing kala ki bala jia ha ka state ki jongi ha ki ne ki
hakini ki snem ki ba ka National People's Party kalayalam te ngayu i bo ong ru ya kawi ka jing ong ba ka jing rum jong kini ki MLA ha ka party ki jungi ka long namar ba kila ban sa thiet ha kata ka pisa ko masan klur kum bo ong UMLA jong ka mau kan rew uba bantai do tenga nga ong hakani ka por ngayu i ba menen ka siru sanmut ki MLA jo ka UDP kirum sya ka UDP tela da kirung ha UDP sanmut menen ka si lada maki ki ngek ba ki neki MLA ki barong si National People's Party ki yo ta kapisa san klor lada ki ngek ya hukum kata ngaru wala barong balik se kini ki MLA sanmut ki barong menen sya ka UDP ro ki la ban yo shpau ar klor dan reki pai ba ngangai People's Vote ya kane but kim dai ban nget ya ki bakum kini ki jat jing penbe lane ki jat propaganda ki basu pen lamwer lane ki bas pen sklumar ya ka jemut jeng perkat jogi pai ba ka jungi klem kino ki jing sisya ki ba kila ya ban pen i hakmat jongi lane hakmat jong ki pai ba jong ka cela